Katahan cerita lamingi ka lanang kelas tet kum kawai na kijaka penroi hapo kari India bad kajela Meghalaya kam dasa dientan. Hadu katno kajela Meghalaya kala nadu usnem hajar khatsau hakaba ka sarkar malayalam da umintri rang badu kari Narendra Modi ka lawan hakabor. Bad hadu katno ka sarkar kalala ban pin urlong ya kijungkular kijongka. Tung nyawat banyak nga priang subha ya UMLA kapintor imkra bad umintri sarkar iba ALHEC iban ai katu katni gijing syai halor kani ke Bynta. Bahek nga priang subha pi syaka program besibun iba fi baaran bad kumyo ru ya tim yo fi borok gowe. Tiba aku mengalapan sengoh ka sedang nadu usnem hajar khatsau hapo kajing alam jong umintri rang badu jong kari Narendra Modi ulawan ra ya kata karukom terikam ka bangi khot ka development model. Kia kita ki basic necessities ni ki jingdon kam ki bah khmat du ba kani kerukom terekam kepentikna. Fi leda fi pet iki dikikat dadu arajar kat sau ke balaya Bynta lakat waistem. Habo ka jingalam jong ka NDA government ke balaya lam do honorable prime minister jongi Shri Narendra Modi. Ngalai la bara si bod bahagi development ya kata development model. Kabala wara sibon bahaga jengmen toy naga Bynta kinong song jong Meghalaya Kynthup ya gitu ki kup siliang kisam siliang. Te hakini ki khat waisnem ko mana pi ka sarkaru kala pelat ki kat tu kat ni ki scheme ni ki project hapo kari habangi phaipat sha kejela ka jongi ki kita ki project ki ba khampau bha le se ki bla banyarap ya ki longyeng longsem ki ba khamyo duna le se ha kayo kakot. Lapi pet hakini ki khatwaisnem ya gaba la yalam da honorable prime minister jungi Shri Narendra Modi ji ila ishi bon bhagi scheme da pipet kum ka jal jiban mission har ghar har nal kamut bari ban penbiang umrut ya baro kinong song jongga India ka jungi Kynthup ka state Meghalaya ka jungi kita ka scheme kala nang ya sha do Bynta don ki jaka gidor ki district ke bladep don ki shnong ke bladep kada de continuous process kada continue ikni ki scheme tila da pipet pade ya ka scheme kum ka kiwe kum ka ba ai ki yeng baduk PMAY Prime Minister Awas Yojana pun bhagi scheme ka ba ka sarkar India hapo ka jinglam jong Shri Narendra Modi ji la ai pun bhagi scheme dang Bynta bansna yeng baduk da ka Bynta hapo ka ne ka state Meghalaya ka jungi. Tiap pikiran sepang ke jal jiban mission kumbingila ayo ihi ha ki kubor la kadai dangshen ngiyu iru ba kedon kindiat kita ki jingthut ha kerukom terekam jong ke jal jiban mission Kynthup hapo Garo Hills hatu ngila ban i ki ju kita ki jing deko terekam ha bagi phaipat sha rilung khasi ba jantia la de pipet hapo ka state Meghalaya ka jungi namar ba ka working seasons kaduna bhaga working seasons. You don't get lean period to maximum maybe 6 months. Then the rest of the months kalong kasutam ha ban rekam pen ik Bynta kum gini ki ka kisnaya kane ka surap PMGSY. Bon ha ki jaka naga slap pade kala hap sange do. Kumtang yu ibon ha ke national highway. Ki baya nang ne shadu shapo da station po pedosla shadauki. Kikam gelate la khamslam henry ko no apdeng nang daw da jing jod jong slam ti de da daw wat ya kani ka jal jiban mission ga bong har ghar harnal ru kala khasdang Bynta la khamslam tamba ka working season ga duna ti kadang ya ka kam kadang ya chikman depi ang kadang ya chikma kaya chikma cha isha Garo Hills nani Sabrokoi state te sakwe pat bahek kata ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana lani ka PMJKAY kani kadai kata ka scheme ka ba ai marbam yaki beneficiaries ru ndai ki ai ba ka sarkar ka le khadang ba kini ki jingmen to kin poi bet thik shikita ki beneficiaries klem da don kanu ka jing bakla hakuru kom sam but ai yakini ki jingmen toy je ka bai dei bat ka PM GKAY fikret mo tinagaliang jong ka sarkar India haga juga por juga sarkar Meghalaya apo ka jinglam jong honorable Conrad Sama of Chief Minister
kila ai kilat ke pentingna ke jingpai bet ya ka PMGAKAY dah ke benda ke jing mentoi jong u pai ba pradhan menteri garib kalian anna yojana dah ke benda ban penpoi ban pentingna ban poi sya kitu ke badai hok badai benyo ya kane ka jing mentoi ling ba kane ke skim Di kita kila tiba ke sorka kali bakat penting kita ban poi ya kita ki jing mentoi syaki beriupan. Daga boleh daga automation jong ki fair price shop FPS nang ta dia ke ba le daki electronic points of sales POS nang ta dia ke don daga digital stations jong ki ration cards ha juga poru baang benwara ya ka one nation one ration cards. Ni iru bakadon kata ka kendiat ka jingtut ka jing penya ya kini ka skim ba hek pindepet dangshen ba kata ka jing penya so yo adhar but kini ki schemes ki benefit bagi sarkar ka yo ni i bakidon kita ka jingtut ru kendiat yang mentahi hatu kata ka problem pilaya solve kata ka problem pi ba ro sigata bangi hapo megalia ka jungi ngi simpor ha ban pediang yo adhar tadi nak tak ada warra hi ke jingtut apeng namar baga skor India ka ong daga basyai ba ki kinu ru ki scheme ke jing mentoi ki warra na ta pai ba kinu ke scheme ru de ban pedesno lang bad u adhar ti yang mentahi kemud la kan 1% ki beri ki apanya so yo adhar bat kini ki scheme so government ko badagin pait la da PUE ya ka ne ka digitization jong ration card ngala i kumbala dep digitize 100% ya kini ration card hapo ka National Food Security Act ti ngitongi ya pakin dia ru halor ka scheme ka babun ngi ngitip kata ka de ka manrega lani kata ka job card ni ka ba ka kren chapang shis pas ngi ya ki beneficiaries bi yo bantre ya kita ki kam tam na ka benta ki long yeng ki long sam ki bakam duna ha ka yo ka kot pila ban kindiat halor ke kata ka manrega scheme ni ke kata ka job card but hadu kat no ki beri ki layo jing mentoi nak ni ka scheme ti dagane ka manrega scheme ka bagi khot ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act kedela warra kadang ban warra man ke kambela man gersan ya ka kamai kaji jong kitu ki beriu ki bosong hak tu gosnong kini kala ai ka gersan ya bela si spas ni hagi sistem lagi longing hanong gunong. Kila thoru baya ka State Rural Employment Society ban pedu ban penia ya kani ka scheme. Kita ru rangka-rangkat bat ka BEC. Ke BEC. Village Economic Councils. Kamut hangi ngi don ke BEC tambah ka hap hapo ka dorbar snong jong ka dorbar snong. Kumba pitip bapo megalia ke jungi bebon bah gede ki hap kadi ke don ki dorbar snong. Ti gede ki dorbar snong ki form ya kani ka BEC. Haluar juga di BC ki traikam lang bat ka Sena di blok ban pentraikam ya kini kisngi ban ai ki kam kejam nang benta si spas ni dak benta jong gitu ki briu ki ba duk ki ba ki BPL family ba ki nyok jung mentoi ya kamai kaji tu yang keren tik kambnya halor ka constituency jong pi kum no response ka long habangi pet ya kani ka scheme hapo ka constituency jong pi dari P5 hapo constituency junga namar badon ki marhaga por ka ban shwa jong konsi junga shwa ka delimitation kam hap hapo ka rural development scheme ka hap hapo ka urban development scheme te menta hadin jong arhajar khalai bai kani putar umkra la pengkalan no naga urban shagar rural constituency te menta bakala rural constituency te menta ngai I bamdei bat baro ki snong ki bahap constituency junga ki yo jeng betoi naga mende ka kanika scheme manrega timin lap kum hamopat ke pulong full fledged ki yo ke jing mentoi kadang mensong kadang sio mentala da ngam bakla gilang sipundrung recently nang sipundrung shen ya kadang mensong ben yo ke jing mentoi kum ka JJM ben yo ke jing mentoi nak banta kanika manrega nang tade kalau siap kadang sio dagi ni kisnem hi nang ta menta gila ong baka peterba ru ke di benlum ke meeting ke peterba darba snong ngala ong bon sin ki makiru ke di benlum ke darba snong begin yo ya kini ki job card lada myo ya kinong trei ba yo kita ke job card holder kamlong ka ba ben yo ya kini ki scheme te menta kum hagor fling mentang impat implement bangim nomla ngim yo than ben yo ya kita ke job card holder balik ke lom ta
Namar ba ki ba bon ki brio ki litre lagi jong ki kam ki jam nama kala hap kala kham hasor kan yan ki brio la be no lagi jong ki kam ti don ki jaka ba de ko ma shuang no ma pi ba ki brio kim litre do jono ti don ga por ban yo ban trai jam ban kamai ka ji hapo kan ne ka man riga Ada. Te kendiat ni apa ki loans kumang pi kadon ka Prime Minister Swanidhi kani kadai nak benta ki street vendors lani ki nong di Madan but Kamudra Yojana ru kani kadai nak benta ki nong sang kamrit lani ki small entrepreneurs kajing thu jong sarkar ban ai ya kini ki loan khamtam nak benta ki jilla ki badan hakan North East ngako IP ni kendiat halor kajing thmu but hadu kat no kelawan ra ya kajing mentoi pi halor jong kani ka PM Swanidhi Bynta ban ai jeng mentoi ya ka nam taki street vendors atma nirbhar nidhi PM Swan nidhi galasdang na do u jelio arpo kani gede ban warra ban ai ban kershan ya kitu kiba sedang ya kikam lajong mentri lagi jong ki kam te kani ke magal tip mengi ki ai ka loan ba klam bu kanu kendon Kanu kendon gemut ki ai kumba 10,000 kumga working capital loan ban penki biang ya ki kam di Madan dan di surok hakitan be kitan jungi hi boro gawe. Tika ju ko poru bat pengklai ni jeng im jong indong di Madan bat ban light ban yat ban yat biang ya ki stall ke bala pendung da ka digital economy. Ki donu ki jeng mentoi kumga kadon repayment subsidy ke bagi ai 9%. Kadon do kipisa bat kum ga cashback hadu kumba 6,000 aspat tega sistem dan kita ban pedon kam ya ga digital payment ti halo ka mudra yojana pat kani ga mudra yojana ru ka pradhan menteri mudra yojana kelas dang ban ai ga jinggersan pisa shaki nongseng kamret kum ki manufacturing ki trading service bat ki wegwe de ki kam ki bagay don ki jing thmu nam ta rep kriang ru ki aya kini ki scheme baper tega ya kani ki don hadu kumba shi fo lak ka loan ki ai na Bynta ya gitu ki bakwa ban sedang kini ki jaj kam bat kumta te ki board bagi ni ki scheme ki la ban ai ha ki different category ki balong sis Syubup gelak ban ai kumba sanpo hajar na basdang nanta gelak ban ai biang sanpo hajar ke bot poe hadu sanlak ba kumta teter hadu spolak ba hadu arpolak ya kini ki scheme te habang ya keren spang ki schemes ba pher ba hek ki scheme ki bawan na sarkar pedeng but ki scheme ki bawan na po ka jilla don kanu ka friction haba implement ba haba wanra ki sekipat ba kumnu ngila bentip ba kani ka scheme kadai betik napo ka sarkar pedeng lani kini scheme kadai betik napo ka sarkar jilla pi don ki scheme ki ba ngi converge lang hajo subu no menta kum gane ka le ka convergence mo kum gani ka scheme ka bangi ai mangi ka MHS mega health insurance scheme habas dang ya katu ka mega health insurance scheme mensua ka de ngiyo betang 4,000 tengka na RSBY mentang la pakio do sannak life 4,000 ये आए कनी के स्कीम बट एकनी के स्कीम न दो 8,000 खत आर ला इनॉग्रेट एकनी के स्कीम बकला इम्प्लीमेंट न दो 8,000 खत लाई के बंगा ngandang longkum health minister jong mengalia ka kapor ti kani na du kapor ke basdang ipen ai ki rupo dagan rupo jang ipu poi silang ipu poi silang lai po ja kum ta ter menta pade baro kyo sibon baga jeng mentoi hadu sanlak lai po hajar katkum kitu ki list of treatment kabala ai na ka liang jong ka sarkar ti menta par habangi phai shek kadon sakoi ka benta ba ka sarkar ka phai khmat bagata kadai ban pun kubor ya kinong rep tingi kren bitik ya kinong rep kiba na kani ka jilla ka jongi balai ba ka sarkar ka sgo don kam ban phai khmat but ai kata ka attention she kinong rep ki jongi but kindiat halor kita ki schemes ba kinong rep kilayo hadu menta pi ka halor jong ki nongrep ka sarkar kemi kala sim pon bah ki jingrap ke baper khamtam sipne sipo ga jinglong gerpang jong ga than setei lambingi khamtam hapo megalia ga jungi ke jingdon jong ki nongrep hakbo ga jala kila palat kumba nyupo persen ki paiba ke jala kum ga megalia hasam bat manipur ba kiwi de ki jaka ba ki rep ka jingrap ye ki nongrep ka mut ba ka jingrap ye ki jing im jong ki paiba
ki kita ki skim khamtam banwan haki jaka nong kendong ba ki ni ki jaka ki layo ban thau ki school thamai kata kade ke beningkong habi ong ki iklavia school su kata kade beningkong ka ba ar kumnu ban pen bhapat ki school ki baladon la kade ki infrastructure ne kanu ke jingdon kam but nakaliang kinong hikairu la fikran ye gani ka iklavia school akan mau araja khatfra araja khnai arpo layo bon bagi school iklavia school hangni hapo ka state Meghalaya ka jungi tanda gidan gidau ka tu ni ke ba gimyo ban ai gi jaka rementai la bon school ke la dep ru la yo ke la don gi school ke ba la bon gi khna ke bala ki kimi ki pai la on changaru ba ki kerpat ban punyo admission lam situ sipo iklavia school te nga pada suthu bah pada ya ka functioning jong ne ka iklavia school marba kat ku mujing suthu jong ka debit completely ka debit na banta ke ba residential school kam de ka day scholar school ka residential school te hadu kat no ka ne ka la functioning ya ka ne ka iklavia school ganum la ban batai hinrai pada ka bede pada ba fi ong fi ya jing duna hapo ka state Meghalaya ka jongi alor ka pule ka puti kadang ikran ni kata ngiu inom deny ka fact bang idon ni ka jing duna namar ba haki khamtam relation nong ki bon ba ki school hendai gembyang pode ki infrastructure bon ba ki school te don ke ba ki nagaliang jong ki MLA ru ki bela juara ki school fair na do ki por balale na do menshwa do bentaru badon bade ka managing committee ka baklan ka badon ka jingkit clear da ka manta ki khon ki kiti ki ba puli ka to ka school de ka to ka snong jong ka to ka managing committee ki don be ka to ka responsibility ka jingkit clear kum no ban gantiu ya ka puli ka puti hapo ka state Meghalaya ka jongi kangni ka de nomor ba ka education ko magi suthu bha ka de ka state subject te ka state Meghalaya jongi ru ka persang ka la ba yai ban reach out mo ban poi ki jing duna jong ki managing committee ba fair ki school ba fair ki bodon hapo ka state Meghalaya ka jungi tang ba don pederu ki be de jing duna ki ba ngila lam ha ki school ba fair khap tam sidong ndong don bom ju kham don khna school ki don khna school khniat ngot don bode don ki khna school don nong hikai ti kita ki jing ngi fi ngi don hi ki jing ka bangi fees menta te menta kat kum ka jing lam hapo ka education minister Honorable Education Minister Rakam Sangma anu kapor jong I Dr. Amporin ning do wi pe jaga education ga ikhlas tang ban telun ni ki kam gi jinon kam na banda ban penpoi ya ki pule ka puthi saki khna ki samna gi jongi ke bari po state Meghalaya ngokwa ban biang sepo ka MHIS ha pi nu jor pi pe jaga kapor jong pi kapor mementa PE ga don kanu ka jingkiu ha ka enrollment let's say ta kat kum jing suthu juga ngala buat la arte mala long health minister pikirnya ka MHSF Mega Health Insurance Scheme pinlam na basdang kumno bangin bangin reach out sigi pai ba nei la don gi ba pen suthu bakla bagani ga 666 bon bom tre ban register apa MHS hata ka por ngai dang dei ngau beningkok register badang ban peniat sikmat igani ka kam ngilaya shu mare nadu DHS nadu ki DMNH show ka district fair baki doctor fair man ka PHC CHC ki hospital ngayal pelong meeting keleng imban si ban pelong meeting wat ki irang kisnong hithau ban pelong meeting ki NGO ban pelong meeting ki tomat persotu ba kani gamde kanu ka scheme ka sniu ndege ka scheme ka ba mentoy bon ba na ka banta kinong snong jong state Meghalaya bat menta ka la pensisya kata bat menta la syam ngi menta ngi ladon ka hospital lajo pin page bagi ladap empanel bagai MHIS kat dong ngut chu ka jing mentoy ka jing kerku bagi yo ki tu ki nong pang bat ki bahiyang basem ki bon alam ki nong pang bat sumar nga nadu ki por man syaba nang bat health minister kat no ka jing mentoy jong ki menta lele bagi ladon la ka jong ka hospital ngi UI bakat no ngut chu ki bre ki warna bai tang ki MHIS kat nang benda ban ai ya ke jing mentoy la ni ke jing sumar nang benda kitu ki nong pang ki buat mun sumar ki hospital jungi hadu mentang la yaso kita ki scheme la yaso kita ki loan Andrei kumno baka sarkar ka sarkar kale rada ban
pensapriang Jingtip ban spread awareness ba ki don gini ki loans nang bi ki beriu ki la banwan shahmat bat shim yaki bat kumnu ba sarkar kala pensuk no na marbun hi ki beriu ki badan kami kini ki loans ki dei lani gini ki schemes ki dei ki beriu ki banan nong kendong ti de pi ong online ru kan kham yaki lidi kanu ka procedure ba ki ban le ban kham pensuk no na ka benta ka jong ki sarkar ke le ayu ban pentikna ba kan ki beriu kin suk ban avail kini ki benefits kini ki schemes Bynta le la don ke dashboard kido ke ba late link ba ka CM connect ru ke la yo information klet na ka liang jong ka information and public relation ru ke ai ke jing pentip ke ba fair link ba jong fi ka dudashan jong fi ru ke ai ke jing pentip ba fair sementara le kido na ka social media Pitla ba bon bahagi skim ki bangi ya pha pateng hi. Bynta ngayo mga bagadong kita ke jing bentoy ke jing skim ba fair nam ta ke jing bentoy jong pai ba ngila pha lang gom ta ngila pha lang ki wede. Ti ki wede gila pha si ki wede. Ko bynta kum galong gajuk bynta ka bangi yu ba ga social media galong ga try kam ba. Ha don ga social media ga batray dan ga bata ga basriu ga don hi ne bi page pat da bi sim be tang nang bynta ga ba kabadai ka advantage na ta kanyang to yung ba kalay rap si buon mahaman pinfriang ya ki news ba fair ya ki ron ka ba fair ling ba jong kini ki social media ru nang ni shahmat kum BJP leader ke ai ba ki pat ba jong ka jala ki laban khmi lenti shu ha bagi crunch phang ki ta ki schemes ba ki loans na ka sarkar tat hadu kadang don ka mudi government ha ka bor kan Pila da fi kren ya kum BJP ngan batai fi BJP lagi pet ya gini ki scheme ke baga ai ke sarkar kmi kalau long jinggur khu baga jing men to jong pai ba jong i baro we tang baga net ke don hi ke jing duna hag wi ki liang ke don hi ke jing duna ka long ba ndei baga le ga BJP directly ri don wi pade ki ba pen benam ya ke BJP da ke ba ki le ben ya ki kristan ki state pa per Teka tu pada kata ya ke BJP berkiu po ka North East berkamta po Meghalaya state ejungi. Kumaja gini kisngi ke ba dang suja po Chhattisgarh. Yu bagi tu ki anwar ki sister ki sha ban harar ki sha ban tha pumni kamta ke jingja. Ngati ngala tho shu Amit Shah. Ngala tho shu chief minister jong Chhattisgarh ru. Ngala phone yu ba ngala akran yu ong phile aku ni tengam long. Ba mano ru nobody above the law. Tinggi kuat ruben ong lingba kani ka channel ke jong pi kani ka kubur ke jong pi kan ong ba ya honorable prime minister jongi ya honorable home minister jongi jonga government of India bagi di ben ong iski pai ba nong India borok away but nobody is above the law. Anybody taking the law in their own hand they should be punished as per law. Hapi kum tati kadon kata ka religious card ba kibriu ki kren kubno ba ka BJP pat kala ban su thit ha jela ka jungi hatu lada kamdon kata ka religious card bagi kumki ong bagi berhoi ki they are playing the religious card lada kamdon kata kala ni em ka BJP ban su thit kam jeli ho ka jela Meghalaya Pi lada kamdon ka tu ka religious card ka ba amdai ba involved directly by BJP but ki involved da ki pade ka bag ben nam pade ya ka BJP Lada ngimdon kum kita ta lada gari India jongi kalong ba syong suk syong sai. Hapo ka jangalam jong honorable prime minister jongi Shri Narendra Modi ji ngiyo baga BJP kan kio step ha mdai tang hapo gari India tang hapo ka Meghalaya ka jongi haga North East boragway but hari India hi boragway lingba kini ki scheme ki ba fair ki bora shi bon ba ki jingker ku bar ki jingmentoy na dam tau pai ba dong syong jong ka India jongi. Tengkuan kli pi kijing kli bakado bahek bakata kani hatu baka kani ka impression baki brio ki don halor ka BJP ka lamo ban khanglat khanglenti yaki ban yo yakini ki development scheme si baka kwa ban rat de kong ya gani hi ga ga jingja ke ba pen sngosui la ne ga jingja ke ba Punjab burob ya ka BJP party mangi ko munong elam jong BJP Hoi ngalong minister matang yung BJP po sarkar Meghalaya tang mangi don kam pade ya ka speech lani ka jingkren yung honorable prime minister Shri Narendra Modi Shri Amit Shah honorable home minister yung gari India bagin ang tang sikentin ba nobody is above the law kino ki bashim ya ka anya tira jong ya no inuru lada de Hindu lada de Kristan lada de Muslim lada de no jai penriu any community gidi ban kem yaki bat gidi ban pensitum yaki kat kum ka ai
to makikin kren tambah ke role pat jong ginong yalam hapo ka jela ki jongi pat Pi ka role ka jungi ka long bangi ngidi ban penso tu yang irung ngidi penso tu ela diru. Bangin dei ban ailat ekum kini ki jingja. Pi ka jingja ngam ong baka ja tang setai sepo Chhattisgarh ne cha Orissa ne cha po Bombay ne shi jaka. Wad ham megalia ka jungi gidon ki por ki bigija. Tigimla man ong ba ki ka tu ka ningut ki pele igini ki kam ki basniu mangi ginong megalia baro ngilong gum kita ki beri ki basniu. Kabam la man long. Te ka tu ka de ki bagile ki tu ki bijaka shi ki kum ka Chhattisgarh ong mong ba baro ki BJP ki beri ki basniu. Kita tenggat tu kat ni there's only a few sections of the people who are created. Kita create yakum kini ki jingja ki ba pensniudur. bahek nia sedang menkren syapang ki loans but ki schemes or ki project of hero having lah ta halor ki bentaru ki babun kuli sibun e rapor ko jong pi Te kuli sibun e pi aron mari ka tim jong pi burag wei na ka bentagan ni ka jingi kren bentagan sngit. Te kuli sibun e pi baro. kuli sibun ba